We don't need written order, sir, because it's all as per record. As per our record also is all. That's why that is usual. Like no one should have erected the post there. They should have maintained the status quo. Status quo. Ki MLA bat MDC ko Congress ne ka step kila Hiar shnong Iongkhuli ka shnong khaput ka ban hitan terdengar na ka benta bani wajing tep halal ka jingwan pen khalam ki Pulit Assam ki post electric ka bla pen poi da ka sarkar Meghalaya ling ba ka tana Assam warding hakate ka jing di jureb ya kate ka shnong ki MLA Congress na ka reboy ki ba kentho ba Meral Bonds MLA nong po nang tau ba George Billingdo uba Balajit Rani MDC hakaba ka Leit ban yakren ki Hiar Pulit ban magistrate ka Assam ki badan hakatay ka jaka ba kidey ban mino na katay ka jaka kabakam ba katay ka shnang Iongkhuli kaday ka shnang kabahapo karaj marwet hima maliam jaka jala Meghalaya bor district na Assam ki kam chimke avane ki kam kaput Ki kalong kumni ngidum nem step ngiradan hangi wilayah keren batki but udon ADC na po Assam udon ACP jongkiru but kabangi sokya pana kalyang jongi balong kani gijing deployment jong kini ki pulis kum ar laitrok phawan yang bi hang ni kani gijing phawan ya kini ki pulit ar laitrok pha yang pahara hang ni ka su penting ka pensmi kini hunong sonong jongi ru takanang wan ni nglaya keren batki bakim dei ban deploy than kini ki pulit jongki hang ni kidei ban leit no bat kalaya leit matai kalaya skap bat ingi skam bagani gijing persang ban tem ya kani ka situation bakam di ban poi sa gijing susi gijing usnam ki kwa balong ko bajai jai ta gijing keren ya penbet ha ko ka bade bat ginong sonong jongi gide ban singan ba ngelaya keren ba ngi lam sonong ro kadon gono bakin persang ban keren ngi ngela ban yarap long kemamut hakane si P1 jirip sne PE ba galak ban mi keno ka huri ura lada ngim tip ya kata ngimnut ban ong ya kata takadang iwan hang dia ban penjajai ban pentandar maka kamram jongi kumnong fat kolong ban pentanda ngim kwa bakan mi keno gijing ya kedung kendram kajing suk ya san kata di bangi kwa kendiat menengi asun ri rupat ba kala don kata jing keren na kaliang di borna stay ba ladakin kiyat stay kala ban kin la ban ngila ekran iki bakim dei ban le kumta laikan kim dei ban le ta ngila ekran iki bakim dei ban le kano ban le ben ban le kho ban berngam bersit iki nong sonong di jongi ngila ekran iki bring scam ba katakan ya be kumta te kumbana gini kaliang jing inong sonong ki ong ba ngilong helpless ang ne namar kum bagalong hadu mata ki bot para na kaliang ga Meghalaya police kim dadon hadu kota te ka ike ba fidon nong na kaliang ga jong fi hello ngin ni ba na kaliang police Assam ngila ekran mentabat u in charge jong ga pilang kata ban deploy mo tindangwan ki platoon ki jongki segi section sa kum arlai section ban ingi scam ba gajing pahara gajing yang ni kan saya rap ban pensengan ngi nong sonong gajing iru but at the same time na kaliang jongi kum ka RBDCC ngin tho chong chief secretary chong DGP jong ka jela na kum ta ban deploy ya ki forces hagi ni jaka bagi pajba jong pensengan dah bai dia buat kan gajing jong untuk mentau ini bolak di jong kalai kai ka yun sang begini ki pajba jong kam sa kalai na kalai ko Meghalaya kai ka ki namar begini ki jaka ki don sibun ki muhab ni keren hang ni kum bagi arli ki jela ki nang maintain ki status quo bagi ong tingin pe choi kata artat ba kan riu teri kan don gijing keren jong ki chief minister bor arli ki jela ago ati in up ya kata aga ba nin ngi scam ba ki ga ba hagan ni agani Honorable Chief Minister of Assam, Honorable Chief Minister of Meghalaya, nakabanta bakin find out a solution hakabide baki nig dispute. Nig ay kabang subat penpau la idon lang kini press media nig por kay bang subat penpau ba kay Iongkhuli hi kamdon hakan list jong dispute. Te ni kom ki nong mikmat kom MLA MDC ba ki nong mikmat jagari boy di Borokwe jagari boy district boy constituency bo per ngiro ngidon ya ban yang lang nam ta ki paiba namar bangi te bakani kam don dispute tengim ko ban create su kinu dispute haga jala haga hagi border areas ki badan hagi jungi hindai ngide kan find out ngikwa ba ka sarkar kan find out a solution na ka banta kumno ba inyo aban ye ya ka jingsisha bagi paiba hagi ni gedong haga thain ki sa hagi border kin imsuk kinum don hagi no ki jengsa pensier penting lene bakim nundan hanu jingsa penwet na ki weipat ki badai na ki weipat ke jelah kata ketika jikar pat na kaleng junga bang kermen scam bahak ketika high level talk kata ke jingya penbet umdai chu tang ke jikren ban ya penbet
kabangang la kren you honorable chief minister ngakmen siamba lada kilong ban sim ya ka rai ban wan the site inspection ban verify ya ka jaga kan long ek ban pin kemen ba pin scam sendon ya ka ek ba mangi don bangi tip chan mangi kwa ba kata border friendly bong kajingnya imsuk imsan hakani ki border areas kibana Meghalaya kibana Assam kini imsuk imsan ngimkwa bandon kanu kajingnya kaja di bandon ban la ban wara ke songsuk songsan kidon comeback tangi ke solution bakin la ban pentikna bakane ketika Meghalaya ketika di Assam bakasa ke site verification ketika